I love you. सॉरी। I love you. मैं वापस नहीं आ रही राहुल। कॉलेज छोड़कर जा रही हो तुम, मुझे बताया अभी नहीं। एक और वादा करोगे प्लीज? मेरी बेटी का नाम अंजलि रखोगे? प्रॉमिस मी। आई एम सॉरी राहुल। ए राहुल, कुछ कुछ होता है। Kublai yepi porlok boro sashi sen biang ngapriang subha biang yepi syakane ka YouTube channel chonga hakane ka video mata ka sengi ngan batai langkot yakane ka film kuch hota hai ka film bala ak da Shahrukh Khan kum Rahul Khanna kachol kum ka Anjali Sharma Rani Mukherjee kum ka Tina Malhotra yakane ka film la pelap ba ha ka khanreu tarik Oktober chong usnam khat khandai spa khandai pupra hakane ka story pinshem ya ka ching'e laidong ka baong ha ka ten phareng ka love triangle hapadeng u Rahul ka Tina bat ka Anjali sa pej yakane ka video hado bekut pinsa shem ya kane ka chingchia habastang ka film lapan i ya u Rahul Khanna ba udang thang don burom ya kamet basa chong kolok be chong u kaba kerteng ka Tina Malhotra kat ba u Rahul udang don ha gane ka chaka thang u Rahul ta ka chingchau umat ula kan mau ya ka por ba lejno ha ka por ba ka Tina kadang im balai ka Tina kayam namar ba kat kum ka ching batai na kane ka wei ka doctor kaba Sumaria ka kaya tho ya u Rahul ba katina ka blitz nam shaba palat ha ka por ba ka kha ya ikon kan thei chongka kaba dei na u Rahul hi ukpa ka ong na ka liang ka chongka bat na ka hospital hi borok away kila persang ban Sumaria ka kat bala hanrei long le no eno namar ba la chur palat ka bleeding snam katina kabala sung tho yela ka ching im la chong bakan salai no sha changai ba na ka khon be e chongka bat na ulok be e chongka haswa bakan khlan kala ai ya kane ka pratli ki sithi kaba kala tho ha ka kyaw ka chongka ka badai ru ka kame chong u Rahul bakan bo bha ya kane ka sithi bat kala batai ru ya ka ba sa ai pat ya kane ka sithi ha ka sngi birthday chong kane ka khon chongka anda kala dap prasnem karta chongka bat anda kala nang bha ban pule ka ong ba ha kane ka sithi kadai ka chingkren ka chongka yala ka khon ba kala do no yala ka kame ka Tina haswa bakan khlat no kala ong ya u Rahul ba maka kan salej no sachngai ba baru kala batai ya u Rahul ba udai ban ai kerteng ya ine ikhlung da ka Anjali bat umde hiru ban sopir ya kane ka kerteng kumta mauru ula kongo ya kane ka chingkren ka chongka bat de hangne hiru ka Tina kala khlat no stendon kumta kapor kala nang yaj shaki bon snem bat kane ka khon chung u Rahul ru kabal ai kerteng da ka Anjali kala he lasan ha ka ching sumar sukher u Rahul ukpa chongka u Rahul ula pengkemen bat ula penhun yala ka khon kat ka ba ka kwa khnang ba kan om sosi bat makaru kam chu sneu khonsuen habadon rangkat balla ukpa be ing wat habala khladno kolok ru hanrei u Rahul kwa shu ban wat lok biang da ka wei pan kabriu wat habala ai chungmot ka keme chung uru ban wat no biang da ka wei pat kabriu ru hanrei mu upan ula kan tai ya kane u ong ba kwa shu ban dang et biang sa chi sen namar ba ula do no ya ka ching et ban kong kumta kane ka khon chung uru kladap prasnem karta chongka bat ha kane ka sikha chongka kala yolat ban pule ya kane ka sithi bla tho da ka kame chongka ka Tina namata chongka ha kane ka sithi ka kame chongka kala wish happy birthday ya kane ka khon ka chongka ha kane ka chingdam ba prasnem karta chongka bat kala ya tho khanaru ya ka lengba kane ka sithi Shapang ka ching im chongka bat ukpa chongka u Rahul
bat kawai patka kentei kabakarteng ka Anjali Sharma. Kumta hakane ka ching pule chongka ya kane ka sithi kane ka film ru klapan I ya ka story chong kine ki laingut Rahul Khanna Katina Malhotra bat ka Anjali Sharma. Hakane ka story lapan I ya Rahul bat ka Anjali bakia don ya ka ching it perlok ka bas khambha paramaki bat ki deiru ki ba pule lang ha ka chu ka college Rahul bat ka Anjali kisngau tenat bha ban yale kai lang kum ha ka ching yale kai basketball bat kiwe bat ka ching it perlok chung kiru kalas khambha Hanrei tat andala wan no Katina Malhotra ba kala wan pule no ha ka ne ka college Rahul ula ya bej no ya Katina namar ka ching bha breu ka chongka Katina kadai ka khon chong une master Malhotra ubadai ru principal college hakaba kila pule kumta kat nang mi kisngi Rahul ula nang le chan ya Katina namar ba ula itinat samla ya ka haduk ba Katina ru kala imon ya Rahul kumta Rahul bat Katina kila nang scam ka ching yadai ka chongki haduk ba Rahul ula plutpor tang bat Katina ban ya don rengkat bat ula nang cengai no ka ching I perlok bat ka Anjali ka bam syam latip ya ka ching I Rahul ya Katina ka Anjali ha ka ching I perlok bat Rahul suki kelas tang bendon ching I samla ya Rahul Hanrei tat ha ka wei ka singi ka Anjali ka balamut ban phlai ya ka ching I chongka ha Rahul Hanrei ka Anjali klasyam penban ya Rahul ba ula don ka chingmut bat ula don ka ching I ya Katina kumta la pelong ya ka Anjali ban sngsi namar ba kala don chingmut hok ya Rahul Hanrei mo upat syam tip ai ruem ya ka ne ka ching I chongka ya namar ba ula ya bet palat ya Katina kumta lengba ka ne ka ching I Rahul bat Katina la pelong ya ka Anjali ban phet no shalashnong bat ban no hiru ya ka college namar ba kam sngo mentoy shu mendang pule biang namar ba kala du no ya Rahul ya uba kala don chingmun Rahul ula persang ban pensenge ya ka ba kamdei ban leng kadei ban pendep shwa ya ka chingpule Hanrei long le no ka Anjali sisen bakal amut kala amut kumta kala lej bak shalashnong Katina pan kabalayu I ya kani ka ching I perlok Rahul bat ka Anjali Katina kala sngau bakala yalade ba kala kumwan ha ka ching im chungki namar ba ka sngau tho Rahul bat ka Anjali kin selong ka wei lada maka kam syam lawan ha ka ching im chungki kumta haden kani ka ching phet chong ka Anjali Rahul bat Katina kila ya poi song khano bat kila yo ru ka wei ka khon kan thei kumta la pelong ya Katina ban tho ya kane ka story ha kane ka sithi bat kane ka story ru klap ni sha kane ka khon chongka kat ba kadang pule ya kane ka sithi da ka ching chau artat ki ummat ba kala tip ya kane ka story bla tho da ka kme chongka ha kane ka sithi Katina kala ong ru ya ka khon chongka ka Anjali ba ka dei ban ya kenduk biang ya Rahul ukpa chongka bat ka Anjali Sharma namar ba Rahul udai hok ka ching I ban kong chong ka Anjali Sharma bat la don langru kadur chong ka Anjali ha ka ne ka sithi khnang ba kan suk ya ka ban wat ya ka Anjali Sharma bat de na ka ne ka daw hiru la ai kerteng no ya ka ne ka khon da ka Anjali khnang ba Rahul un kan mau ya ka Anjali Sharma ka perlok be chong kumta kane ka khon ru kalabat ya kane ka cingkular ban pendap ya kane ka cingkwa chong ka keme ban pen ya kenduk biang ya ki kumta kane ka khon kala tre sitom da ka cing yarap lang ka keme chong Rahul bat kala ya kenduk sisa ya kane ka Anjali Sharma katba kidang wan kai ha kane ka kam kabadon ha Shimla Rahul ha kane ka sngi ulamut ban wan sao no yala ka khon bat yala ka keme
nakane ka kam ba kila yawan kai badde hangne urahul ula ikendo iya ka Anjali Sharma ba kawan kailang hakane ka caka kumta la pelong ya urahul bat ka Anjali Sharma banya song kailang ketu ka nipor bat urahul ula syamru ya ka Anjali ba kala dep yak tek ten bat uwe pat ubreu uba kerteng u aman bat senru kinsa ya thono kumta ka Anjali kelamut ban lej no nakane ka kam leng ba ka ching wan sao no u aman yaka kumta kasngi ya tho ka Anjali bat u aman kala poi bat u rahul rangkat ka khon chung u kumchu ka keme chung u bat ukpa chong ka tina bala khlat no kala wan poi lang ha kane kasngi haswa ban penya tho ya ka Anjali bat u aman ha kane ka por u rahul ula yolat ban yakendo ya ka Anjali kat ba udang wat yala ka khon la chong ba kala cha no na ka kti chung u hangne urahul ula pan pau ya ka ching e chung u ya ka Anjali wala ka dei ka bala amut ban ya thono bat u aman ro kumta ka Anjali ru ka bala don pa ka ching e ya urahul nadu manswa ka Anjali hagne ka por kala artaten ban ya tho bat u aman hadu ba u aman ula so thu yak ching ya dei chongka bat u rahul kumta da ka msiam sngurit bat da ka msiam snglem u aman ula ailat ya ka Anjali ban ya tho no bat u rahul hakane hi kasngi menta kumta u rahul bat ka Anjali kla ya kamen ya kane ka ching ya kendo chongki hadu bandai yo ya tho sendon hakaching bompoi perkhan bat kane ka khon chung uru kala sngohun kam sem chongka namar ba kala la ban pendep ya kane ka ching thrang chongka kme chongka ban penya syambiang ya u rahul bat ka Anjali Sharma hatu ba ka kme chongkaru kala wan pau hala ka khon ba kala la ban pendep ya ka ching kwa chong ka kme kumta kane ka story ru kala poino syaka bukun lada pisngo tenat ya kane ka ching ya thu khana chonga sopha sa share like comment ba subscribe ya kane ka channel chonga khnang ba ngan sapimi hishu ya kum kini ki chat film love story kublei shibun कुछ होता है